ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum kaway na kilat ban penmi pisa na kabanta ka Neymar Children's Home kabadon hakasnong Lightman Ring penursla ka Youth Wing jong ka Neymar Riwar Mingi Unit da ka jingit relang bat katanan Arts and Culture ka Sorkar Jela kin penlong ya ka Yarong Festival kaban salong haka arpusan tarik mentau benai rempang arjar arpuar hanong madan syatsngi hakasnong penursla. Kani kata masa kalong ru kum si bentaban kentiu ya kisap kipong baki hebret bat kikon samla jong katain riwar hi barok kawai kidon. Kayarong kadai ka plasnik ka bajuking da ka jaj ben riu khasi hakaba laban tep ni bu bon jaj kitiar jing pendon kam. 1 2 3 4 1 2 1 2 3 Ya kani ka jingmut kinong penya jong kani kata masa kishim ba kata masa yarong kan long kalat ban pensapriang ban penroi peniar ya kasap kapong jongki khasi ki basyong basa hatem riwar kum hagar wai ka siau kaput katem ka drodur bat ki jingilek kai babon jaj ka jingtmu jong kani ka tamasa kalong ru ban sei ya kisap ki pong jongki riu shimet lani jongki kenhun นี่ก็ตามมาซากะขอดสงบพายาบารอนาดูกีเฮบรตกิสัมลาบัดกิบาลารังบะบักินมีชักมัดบันปันเปาประเทศยาลากิสับบัดกันนี่กันลองกะเวยนะกิรันซานกับบันเปลี่ยลาดยากิน้องเยชิมันตาบันยอยากจิงอิทุนากิลำขมัดกิบัตเบ็ดหากใบใดบัดกะสับจงกีกะจิงกันเตียวชัพรังตัดหาดูกิตันดองจงกีน้องสงับกันลองลำบากิมีเดียและนี่กรันซานจิงเป็นอีกายบะเพรShushu kinong penya jong gani kata masa kin persyang banwat kalat kalanti kat kum badai hok jong unong yok kenti ubetbet kidon ki khusnam ki repair kum ka song tengka ki certificates but ka free promotional videos na kabanta ki bayok ra ya kanam lado kum ki ai mo kita ki jinga kop repair pilap ni shementa kadon kum ka jinga kop shot ka jinga kop ruai ka jinga power ka instrumental music but ka music video and short film. Kani kata masa kadon ya kinong pen bena pat ba unong lam khmat unong wa nia unong pen mi bat unong mi khmat ha ki benta ba pher na ka benta ka jing pen pau parthai ya kinong ye shimenta ki ba kan sai tam videos jong kinong ye shimenta kim dei bandunai ka lai minute ne tam ya ka saw minute ha ran ka ru ya ka kerteng pura jong pi ka snem bat ya ka kerteng jong ka shnong jong pi and jet chipotli ki videos jong ki nongai shimenta ha ka jinga ko ba repair and jet ru lai tli ya ki ban ya ko ha ka rensan bat ban yo ra e ka nam lado ha no iki videos jong pi hashwa ka shitarik November arajar arpu kani kata masa yarong kan long kum ka jing prat lenti barat ba ya ki batbet bat ki batrai shitam ban kiu shaprang ha ki rensan ya ko